Ki Khubor Ka Bate Se TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar Mapi, Minwan Ramangi, Hakerdop Ying Jongpi. Kakin hon hinyotrep National Awakening Movement, daga jing sngokya halo ka jing yat lat jangkatna printing and stationery ban khot tanda patba mendaga sngi gash potri urusau kiri ban kendo ya USR Marak ubari director jangkani katanan. Ya gani kakin hon lailam hi du ba Thomas Pasa ubari working president jangka khnam but ai tiru daga dor khas shau haringkat ke jindawa bagani katanan kade ban khot tanda dak lenti ke bedai bat ka bakhoy. Habakren siklat pathai kubor ba Thomas Pasa ulong bigidan ki MLA kiba persyang ban musliai ki wegi tna trekam jangka sarkar ban penyok kam ya ki bidu lajong dak bayat lat dagi kendon tang naman bigidon ki high level. Jongi mentaka singi lawan ai ko wegi tho au director jongka printing and stationery department government of Meghalaya jing ai jing tho jongi kede halor ke kanong rem nilai jing tip ba kadon ka wegi tenda ba kila flu na kaliang ka department ha ka bay dai ba ka scrap ka ba let's say la bundan approximately kasan kandutan. But kila khot ye kini ka tender da ka close tender. But ngila yo jute bu ba kumbal ajule na ka por sa por ha khot close tender kidon be gibre long han ki wala ki minister ke jongi ki bala thumu lu ba ban ai bi tang gibre la jong ya na kaleng ga jongi ngila wana ke jing tho su director but ngila ka party mana kaleng jong department ki de ban ai bi da open tender khanang ba kandon ka jing kho jing suba kan ye honor baro kani kini ka juk ba lesi ka ba jinjar bai kon samla ke jongi kam sarkar yo na yang halong kijat umlong te bandai ong ban ye participate ho kuma kini kijat tender lesi ban pendap penbiang ka yang ka samru la donno ki high level ki ba lesi ki bala ab lupa lanu ban yo ye kani ka do kendang na kali ka jongi ni batai ka wasai ba na kali ka ni ka department kam dei ban sakam haka jik penbor jongi minister ni kita ki high level ki ban jong bat kani ka tender ka di banjai bai ka open tender da ka bakut da subah mana kalian ka jongi ndang follow up kani ka tender da ka RTI ban lada lesi kani ka department ka yat bai da ka close tender kan penpau tang ka wei ka disha ba kadang ka corruption ka bajur ha kani department haba pengmi ya kene ka tender na ka bentak ka skra am kaladon mentasi aktio tamin kaladon kalayan menta adega jing persa jongi ka dei ba balai khot dapat close tender ka kwa ka jongi em ka close tender temut ka ki bidders ki tab nama kimla ban plate hajan gini ki biya tab kene ka tender ni ndek open tender ki plate dang tu ha basit awasai ki yo ilut kalau clear kalau transparent tengi kwa ba ki kini ki tender ndek ka ni department hawai ru ki bendai bai ki ba one bit akan tiga ba khoi ko suba klam dan kono ka jingyai klinti bong ba itu long hai le itu itaki high level kidan ki bala pan paru kata ka jing tharang ga jong ki ba ong ba ai bit kata ka open tender e nakaliang ga jong iru ni ban ni kata hi badai ban ai da open tender bai ya ka tender ka ba ka ni department ka pemi shan hi hakini kinet ni kal lesikan kun no kapor de inong ri jongi ling ba sai tang silan be kadai hakani department na kamentakan ka tender ka kilafan bad hakino ki department bu so ban hot bat penyai da kamti ka ba fu ka suba khrang ba kino ki bade hok ban yo kinyo ba ki kata ka practice on ong ki ka state ka jongi ba kidan be kini ki minister ne ki higher up authority ki ba let's say ban ba persyang ban manipulate ya ki kam jong department of welfare ban yo kata ka political mileage ban yo jimuntai politics da ka ba ya rap tangi ki beri jong da ka lenti ka ba bakala ya kan ning so fair show mereka nang ni sakwan ni wa ba ini ki jai kam ki di menjai bai da ka lenti jong ka jikhu ju subaba